Kubai pi pelok jangan sesen pada kini ke video ke jangan tinggal wan kenang ha kini ke live video menta nak bentak idon iwi kong moh ibawan komen yang ibu ong ba kilong kemi kasi kiba kersan pra kide kiba matla namar ba kinong yalam jong kabi pipi kibun kiba ai cai kapa tinggal don ban ong tangkat ni moh ba ladang ya keren ya kariti ke dustur ladang isu ya keren saat tanya takariti kedustur ladang im yu ya kajing lip no jong karibat kacai penriu kajungi kan mentoy ayu yang i ba kan kariti kedustur jungi kan kat ba uni unong wei unong ar urawan man telep ya karibat kacai penriu kajungi kabangim dan syu kajing singan hai ru namar baling ya keren kumta namar ba hakini kisngi ki ba ngapoi sakani ke than langpe mo ngapoi sak than langpe kai ka bajia ya kan ikat han lang pi ka ba hadu ka no ngadap si sada ka mensim ka jing smu si pat ka jing bitar ru ah ban yu ikum tu haswa pengin poy ya krisnong lang pi haswa pengin poy ya kayo lang pi ka bagi kasi ki jing ki ya song ki ya rep ki yang ki don ki jing kisam ha kata ka jaka pitip ka bajia haswa pengin poy hang ta kumba 10 kilometer e haswa pengin poy sa krisnong lang pi kala don ka wei ka mandir ka batho Asam Kamrup kata kemandir ke badan hangta kadai ke balawan thung put thung sam da kejala asa te hakmat jong kata kemandir ki don tar ki jing kisam ki dei betang kini peli sudah ki ba song basa ha kini ki khaput ki changi ki ba kini peli ki don sinong kim don samai khalia ki don sinong sepo asa te naluar kata haswa pengen poi haka yo lang pi ka baki yo jung ki khasi ki jung ki song yo ki song han ngilap ya ka we ka yo ka baki song yo tang ki dekhar ka ba ki khasi ki jung bat ki dekhar ki don la ka jong ka yo ka jo asni te kata ka jing it dustur ka jung ka ba mam ha bangin yakran shwa ya ka dustur bat ngim yakran ya ka bajia ya ka jing ma ka bala ap lupa yang menta ka kelakot kani hang ni hatmo menta stang bakan rung hasuntur sak mangin ring mensim sendon ya kata ka ka bala kot yang har hani hakmut ka ban telup no yang ka ban taplup no yang menta ladang isu ya keren dustur ngenom poi se iru kata ka dustur kan wan hadian ngin ya keren swase ya ka yap ka im ka jong ka ribet ka chat penriu ka jong haka baki ni kinong ya lam jong ko pipi ki kwa ban ya da ya karibat ka cai penriu ko jungi pe haka snong la pangak kat tu ki nong song snong ki jungi jong kar jong uput usam jong jela me khlia phi ki em na ka jing sir kini ki basta ha ki block 1 block 2 ru bokli ki breu ki em ha ka jing sir ki ba shong ha ka than lang pe ki em ha ka jing sir ngin ya kran dustur ayu kan mento ayu ba kata ka dustur kan em te lada kajat penriu kayap no ladangin smutho ya kani ladangin shiro tak sorkar manu bangkwa ban yaro tak sorkar lada kale ke baba balada kawan ra ya kata roi kepar hapo jong kajela manu bangkwa ban yaro kata sorkar henrai kawan ra kata roi kepar hapo kajela ka jungi rutang ban penjat yang mendai tang ban penbah kawan ra ki ban penjat ban yalam be kini ki khar jiu jauh ban wan pensong hakani ke jala ka jungi kat bayangi ki trai muluk pan kanum yi ayu ben ka khnyat ben kini ki basa akhnong lang pi ki rit mensim kat ni pitip kan mentai ayu kata ka dustur ka jungi te dustur ngangam dei kan beriu ka ba ajak ki pama ngade ka beriu ka ba ajak ki me tang ba ngasngo ba kata dustur ka jungi ladangi i swasa dian ngin saya keren hadian ru kadang long henrai ladangi i ya kani ka ribet ka cai penriu ka jungi ladangi mdan ya kata ka jingi da ka papura ya uput usam jungi kan mentoi i kata ka dustur ka jungi pila kan smutho ya kata ba phi ki ba pe yang ha ka di ka poru sko pendan kami kani ka cabieng ka jumpi ban perkhat ya kata balada pe ngin ap sahadu la note ba uta uput usam jong gelami khalia jong gela asam mon poi hadu ka yo nong ston beruput usam jang gejala asam unwan poi hadu jang ka bhoi rumbong bat nang thi na po 0.1 unwan poi sadu sini sepo sning bat nang tena lapang ap unwan poi sunan hapo sersilong ngin apa hadu lanu
Ni shuya kersan be ya sorkar jongi ka bale bha o kini ki breu joko WPP ki pa super sha be ka wan rai ka sorkar wan rai ka roi ka paru ki shuya persha be kumnung yang persha ka wan rai ki ban wan rai ki jiu jauh ban man telup lot yang ki trai muluk kan ka jala ka jongi lada ngi bero ngin shuya kersan be ya kan ka sorkar kat ka jingle kat ka bakal le kan ka sorkar ndai nget ne pinget basisian kasngi ngin sajar ngai na kanika jela jongi bat kumba ong so tham ngin salong unong tang jong no re jong no ladang ya keren tang ya tak dustur ladang isu ibe ya kata ka iba ardan ya ai kata ka jat kapa hatu phila bisar ne em yu kon rat sang mapat uporno sang ma ba ukon rat sang ma kide si parane du kupa du kuan ne Pikersan em ya ke sorkar, pikersan ya ke NPP, piong begini kim ajak kepa. Hatu pila bisar bahaya kita kinong yalam di jong pipan. Pendon kami kini kajabiang haswa bapin keren. Namar iwan komen apo jo kapus ke jong apa ang bangad ngangan de ke kentai ke ba ke bebit ke ba matla ke ba ngakersan ya ke WPP namar ba na kata kacing ajak kepa. Bakariti ke dustur jong ikan sayap no. Ngang kini kentai gi pakomen kumni ru gidi kentai gi babit pikenok matla iki we henry pi kamat la ma pikom ya kata kecingkran ke jong pi yang henry pi thau salade namar pi yakran ya to ya kata ka dustur ke jong pi dustur haduk ba ngin sayap no na ketika ka dustur jong ikan tangba uni upoi hapot ula jelai hakani kari khasi ke jongi haduk ba kata ka dustur ke jongi bye misu sei kata ka dustur ke jongi ngila jar ngai na kani ke dustur tena kata ka daw ngakwa ban ongi pi kini ki ba bisar ki ba yaro sorkar kini ki ba umbak sorkar yang kala le kumi kala le kumtai sngo bha yalik mi se yalek pet se kini ki khaput asam ma ki breu jongi kumno ki ki breu jongi kumno ki he man sim ni kirit man sim ngi ki basong hakani ka pedang jong kani ka jalami khaliang ngim sngu thu henrei ladangi poi si kini ki khaput jong ka jalami khalia pen sang su thu pen sa ing ka man sim kumbalong manga hakap menen ke sngi bang hakini ki men ski thori yang bang poi se thi haduk bangas ngo banga ing sisa kata kamen siam ke jong apa haduk kat ni ka sorkar asam kau puan bantur yu uput usam ujengi kini ki kasi ke jongi ki ba em ki im da ka jingrit men siam ki rit men siam sisa ha ba ki em ki le rap da ka jing ting ka jing sia saungut ki men sim brio hapo lang pi ki pala kolon yap ha ka suloi ha ki ketang suloi jong ka jela asam jong ki pulit asam te ki brio ki ba hapo mukro ru bapli ki lem ki place nam haka ketang suloi jong no ndei jong kajala asam jeng ki pulit asam kini ki breu ki balak play la ka jong kasnam na ka bentak ribet ka jat benriu henry ngi hang ni bengi song hang ni hapo pedeng jong ka ni kajala me khalia ngim sngo tho i ro ba ni ka sorkar jeng ki kumta sorkar jeng kumta abang ya keren begini ki pulit ki balsa don duty sani sepo jeng kini ki khaput ngo beli kum no pisiap himela re bani le ei mo henry maki ki ong lada ngim yo orda ngimla bani ei te ka sorkar ka jeng ki kama ban ai force mo ban ayah kata full power ya kini ki pulit ke jongi na kata daw bapli ki hapan kan randian rengi ki babisari ki pat ngi ong ba ki pulit ki jongi ki menut ki pulit jongi ki bakum ni ki pulit jongi ki entai henry kan mau ki pulit jong me khalia ki bon ba ki pulit ki baslur ten rei lada kim yo ka bor ka bana lor pat ayu ken ki la ban le teng ngi keren ben ni ki pulit mo hakajing pom tip mo bapli to rei ngismusen ai ya ki pulit bapli ki ba sa ben ki ba sa kan tho ki ba sa kran ki kajing chat slati kajing kawang tiar gas kajing ki ru mdei ba ki le hi da ka bor kajing ki mo ki yo hi na ka bor jing ki ba halor ki sale ekini ki eki e brok hon rei bon hi ki pulit ki jing ki pulit khasi ki jing mo ki bo ang la dangi don tuti ha kini ki khaporar ka no kajing pitar rei nimla ban le e namar bangim yo e ka bor jing ki ba halor mo te tangkum ta hi perlok ngaku ban ye keren ber phi ngaku ban ye share ber phi hang ne ba
lada ni kwa ban bisari kini ka sarkar bakal ale bhai ngi kata-kata ngin page wayu upur usaham ujangi bahadu kat nu kala le bat kumno kala le bat kumno kala ai kata ka jing shong suk shong singan ye ki para do ki para snam ki jongi ki badan hakit khan bordar ki jongi te khublei shibon ngin si kudu pat hakawi pat ke video